Kadon ka jing pen slek ka jong men simba khut hagade ka jaga ka jing darangkan ka jong belai kadon na preng jongi hagado ka jaga hakaba mafiru pidon kadon ka jing don ringkan ka jong men simba khut jong belai pediang ye ka jing kta ka jong utrai ki kindri ka jong syaitan ke ba khon ke ba te ye ka jing im ye ka jimbuj berkhat ye ka met ka phat jafi kin hap kin kedia no hake kerteng ka jong utrai Jesus Christ pi ki ba yo thia ki joj no na ka ba yo thia u Chris un pensha ye pi siu spa e ka por na ba kini ki sngi ki ba sneo ki bampat kelak ka bamut no ngai ka gospel ka jong utrai Jesus Christ ino ye ka ne ka perthai ka badap de ka jing pensoi ka jing riam ngat khubla ye fi de ka jing iet na ka ne ka rinsan jing shakri jong ka Kut-Apphira ngila jan kut unu snem arjar arpusan ngidap de ka jing aingo yo trai bangila ban pendep ye ka jing shakri de ka jing aye karkum ka jing khot ka jing utrai ka jing aye u ai hangi ka ba shlei ka ba perla ingi bengen le ya ki ka bangi mala ban le da ka bor la jong ki sertap jing shakri ka ba utrai ula benchet ula ai hangi ka bening kong ka jing dwai u khot ingi bangin penki ye ki benget ki bala kha shikima jong blai bagin rung shika jing dwai ni pot ya ka ran sing ban lom yu pailang jong utrai shika jing dwai kublai shibon nam da jong fi baro ki bala sha skor ka jing pot ran sing ka jing khot shika jing dwai anyu yu balai nakam da jong fi ki bala yo kem ya ka jitu pa ban penieng ya ki jaka dwai kaleng ki jaka hallelujah ki jaka dwai ki de ki jaka dwai ban kta ka perthai ka jing dwai ban long ka jingker khu ki babon ki ban sing ki ba kodor hallelujah ki jaka dwai ki de ki jaka dwai ong mun sima khod jong blai kimdei nakabanda ka no ka jingtmu kimdei ki lat kamai ki jaka dwai ki de ki jaka dwai hallelujah ya ka yeng ka janga ang utrai an khot ka yeng jindwai nakamda ki jatbin reo baro penyang piong utrai ya ka yeng jindwai ki balong ka jingeru ki ban kta e ka perthai ki jatbin reo ban walami ki shaga jimpenem don ga jimpen sle ka joman sema khod jong utrai khot engiru bangin wan ra ki khubor ki beran diesno abat ka jiatulupa jo ka bible ban hikai ye ki kitab jong kinang e tholupa ni em ki sngi jo ka jimpen dep ye ka jiatulupa ka ktien ka jong utrai khot ngi bandan bentaru nakam da ka wall mission da ka jindwai da ka jingai da ka jing shakri hallelujah aingo yu blai nakam da jongpi ke ba sngo tho ke ba yo sngo ga jing khat jong utrai bandan benta ka wall mission ban kner ban shakri shike jebin reo ban mi na la ga jongari ban le ban shakri shike jebin re ke dan kam ka gospel ye ke ka gospel jo ka hima on yalap shaka berthai ban long ga jing phla shike jebin re baro hadin katakan jaga bakut ya ga gospel lanang ya yalap kaleng ke jaga joka perthai kisah khendiat ke jaga hakaba gidan ke jai benri ke bedan kaman yo sngo ga gospel ha preng mi joka perthai kiri ke bedan ke jingat muslim kani ga gospel ke ban poi aingo ublai shibon ke jai benri na kiri arab na kiri muslim ke wan ke jingat ha ga gospel ke jong tra Jesus Christ utrain penan kami fi ki beran shikeling commission ki balang ki beran jingtrei hapreng ki jaga ki be ek ba juat utrain bersle unia shem ba ka jinan kam jongpi nang ya ka bor ka jing pensle ka jong bersema ko ringkat ba ka apostolic mandate ka jing pen kham ti kam ban le shike jaga ki belong hostile namar ka gospel ki belong hostile persha ya utrai Jesus Christ utrain bersle yapi hallelujah trying aingo me khot ringi ban sharai ka balang ablai jinga ban penhe pensan ki banget ban penyang ki balang ban sharai ban besah ablai jinga ka dono nong sharai aingo me sei ki nong sharai trai
Mesai ki badan haka pastoral ministry ki pastor ki basan ki deacon ki bapet ki hebret ki samla ki basharai ki rangba ki rempeyeng abalai junga kani rega jing khot ka jo try jingi ban raise up shibon kinong sharai ki ban sharai ka flock ka kanun ka jo utrai khot ngi ban hikai ka ktien jo abalai lengba ka jing tho lengba ki rinsan lat patai khubor ka jup menta ki lat patai khubor ba khamjan social media ki printed media ki jing tho nya anyo bling yo ban shakri ban hikai ka ktien jo abalai online but offline hallelujah try ka jinga ye jome nya anyo try na ga mandate ban raise up iki preo ban raise up ki nong tray ban ek balo ban phano yaki katugne snem ki don arngot ki shakri jo abalai ki balawan yo gajat akayeng ka jing himmen jongi hang te molai thlong ngiran ka bible study ki shakri jo abalai ka korim jo shakri jo abalai pasa peniar hana ilayo ek jing itopao ya kada ka pung kabamdan outlet satia kabamdan jakami satia henry ka pung ka sngur ka khot kabam jakhlia kabam tingit kala don la aslam ni ka pung pen iutrai ka shakri jong balai bari kawan ka jing khot utrai ka shakri to ban khmit chadrong kano ka jing jao jong ki drops of waters nang tinda beneng ka ka pung kabamdan jakami jakatuat henry ka ba phla bakani ki jing jao ke long ki ba khlang bor ro kata kala pensiet ikini ki nakane ka pung kidan ki ripples of waters ki ba siet nakane ka pung ka ba khoi crystal clear but kai ba ja ki siet jangai baru men sima khoj bule pensha ka ka shakri jo blai bagane ka pung ba sngur ba khoi ka jelom ki ri khot hakane ka jaga kabala jelum laslam karo ka sno ba ka beneng bakini ki ripples ki bala mi naga jing tray masib ko kini ki shakri jo try la say naga ta ka pung hallelujah jo ga je kendo ula ra uman sib ko jublai ka leng jaga aingo yo blai ba ka ta jito pa kalong real kalong shisha ka pen scam ye ga jing shakri bo try la khot yengi na rusnam ka kanai spa kanai po laingun isdang ka jindwai hari kata ka kalalong ka slem jiaslok jete ka kalalong ka slem ajikai hadu kini ki por minta hallelujah la say shibon ki shakri joblai bakito bala san umen simako la ekbalo ula phano ki la release no ki kelek keleng ka jaga ban shakri ban pandep ka jing khot jing utrai kani ka jing khot ka jing utrai yengi nolor kata utrai ukren ha ki snem katunda snem mensuang ngala tho akakot kabedai baganong ba asalong utrai ukren penkre ka balang namda ki siki ban sawan ngakli se utrai kumno utrai ngan penkre kata kari helenti ban le sectionong kaste ke snong shar line war prusla kasnong maulan nong kasnong ka bale khot hakata ka step su balai utrai ukren ka sumo bang asong penkre ka balang namda ka janti ke semar sawan ngat kli kumno utrai penkre utrai wong kuma penkre u Joseph onnangawan phayeng adwai se utrai bakata kami uman sebut hikai naga kitab Genesis kumno bo bulai pun kre yo Joseph hallelujah bar kumno bo Joseph aka pod ka nem sneo ula pli ki thiar balong ka jingerku ka Joseph storehouse kata ka yingen seo jong Joseph ka ba pli ka pod nem sneo bar nya anyo yo bulai haka pod jong ka kubet ngila peli ka jing shakri ka bangi akartang ka Joseph storehouse banga shemba ka jing shakri kadai ka wei ka banta ka jing shakri ka ktien jo oblai ngelo ban shakri naga ka Joseph storehouse but adu menta mene ublai upli ka lat ingi hallelujah bangin shakri banong ka jingger khu yi ka bedon kam hallelujah kibran ka kya ga shan kini ki nyotli ki sertap jing shakri bau try benchet uai ka jing ka jingi hallelujah nya aingo yo try hallelujah ngadon nang ne na global touch watchtower ka Kut-Apphira juga jinwain nam ka pertaya lumu nai bar nga khodi fi ki prabe ngai ki shakri ka joblai kadon ka ying jindwai hang ningi put ek ronsing na ka por ban dwai ban ya sa hallelujah hallelujah shopping in rung so snemar jalar phun reo ngidon sa shibnai hallelujah ka jaldi shibana duna bania lenti un snema jarat phan reo ho don ka jingkren ka joblai na ka rinsan bau ni snema jarat phan reo
Orang snem ngidon kam palat ika jing pensle jo men simakon. Ngidon kam ika jing pensle ka betumai. Ngidon kam ka jing pensle ka bakhod ka holy anointing oil. Ngidon kam ika jing pensle ka bakentan. Ngidon kam ika jing pensle ka bamlak kendor. Ka jing pensle ka bakodor jo men simakon. Umen simakon kren jor aga jim chunga hakini ki banai. Bau snem arjar arpun reo. Klem ka jing pensle ka jo balai nginom laban ya. Klem ka jing persle jo balai nginom laban pendet ka jing syakri. Klem ka jing persle jo mersibako jo balai ngin sya syukur ngin sya alam bakala. Namar ka jing syukur kan jelai hu ajar pen reo. Katma mensim kan jor. Ka jing pen ibor jo ubreo. Kan jor hu ajar pen reo. Katma mensim kan jor. Usaitan un pen ibor. Usaitan ulah senai ke rensan trekam ju. Kabala pen yesno de kirkom trekam ke baper. Ban yo ban pen ibor ke perthair. Ban syukur. Ban pen bi ban pen rengap. Nak kita kadau kan iri ka urgent call. Ka jingkhot ke kyrkieh. Ke balang ke jung trai ke nongba. Song preng juga jet ben reo. Hakari ke jiga jalan me khalia. Bagi syakri jo try ke basngo tho. Kene ke ka urgent call ka jingkhot ke kyrkieh. Ka badan kam. Ka jingdan kam ke jing persle umur sebako jong balai. Syaban rung snem arajar arpen rehom. Ngadang pen kre kerpang ban kren halor ka jing pensle nakam daw arjar arpen reho. Mentu kum ninga kren ka jing slay ka donot. Ban khot ya ka balang ka jo try ke syakri ka jong balai. Haga jaga bangin penbun kam ki kambam seiso hau uni ubanai syaban khliap unu snem araja pun reo ubalai khot saka jindwai ngaput ega de ransing komu joel yo pa lang jo trai ki sakri jo balai rong khampen bon ke jindwai ke jing sha jinget kani de ransing jong ga jing khot ka jo trai yo pa lang jo trai ke ri ga nong ba ka jala lanang pendet stet ia kerja tu lupa akaktian kerja ngobrol. Habasya iki khmat jing yela no yui. Ngela yui usnem arjar busan. Year of acceleration. Usnem jong ka jing stat ka jing kyrkieh ka jing mare rush hour ngela yui. Ka jing pendep stat ia kerja tu lupa ka Bible. Ling bagaran san trekam jong United Nation. Kabaga shlem trekam ka Amerika. Ka shlem trekam jangka World Economic Forum, kaslem trekam jangka World Bank, kaslem trekam jangka International Monetary Fund, kaslem trekam jangka World Health Organization, European Union, Club of Rome, kajialam ju Presiden Donald J. Trump, jangkari Amerika, kalanang penstat, ngilanang i ka slogan, kasur perta Kut-Apphira. Peace and security kajing sok bagajing shingan. Peace and stability kajing sok bagajing scam. Hana kajing sok kabangi khlamyo akeniki hajar snem. Menta kasenangwan ngani kajing sok. Lanyo benyo tra Jesus im kajing sok. Ubawan rai kajing sok. Kabakaperthai kamlabanai. He is the true Prince of Peace, Messiah, Anointed King. Urius im kajing sok. Hallelujah. Kajing sok kabasisya kadana utra Jesus Christ. Paangi aingo yame. Namar kanika khubor kyrkieh origin. Nangni na Kut-Apphira. Lomunay global touch watchtower. Kadang kajing persle jame. Don ka khubor. Kabakya don kajing Simon sim try. Mekren sige brio jame. Mekren sige syakri ka jame. Kadang ka bor jong utray. Kajingta kajing balai yafi. Hallelujah. Keke batumai. Keke bakrah. Ya anyu ubalai. Nakam baju bigi syakri jo balai be trailang. Baga mission juga beneng. Hallelujah. Ngasngongo yo try nanda jo bi baro. Hakiri ka snem ngam simpoi berkhat. Bangin yo ban sedang ya ke Kingdom Bible School. Ban equip, ban enhance, ban empower ki kingdom builders. Kinong tei ki maga jo balai. Kubalai sibon pi ki syakri jo balai. Ki balai trailang ringkat. Aingu balai nanda jo pi ki ba. Juicy menta ki strategic prayer.
Angi boleh entah cuma kibaran benta bagi Joseph Storehouse. Boleh nampak selek evi, nampak khubor. Angi utrai pergi sekris boleh kenang ba akan jelah. Kibaran front line ke jing pendek ke mission. Kibaran ke balang. Kabayo catch ke vision. Kiba kongo ke Great Commission. Try nampak selek evi baro. Kiling commission ke nang seiso. Pinang pendek ke jing khot jong utrai. Piki kun sweat rugan tay ke kyrkieh evi. Hakia kerteng Jesus Christ. Piki basa aski nong kendong kampaji nasar shalom. Eke district ba fair. Periangi ke jingker hu kerep keryang cerai ke kta jabe. Kerep ke ba rep khaw rep jorep jap. Ke jingri jingdo ke balang ke masih ke siar ke seniang. Ngager khuna ya pipin roy. Hallelujah. Haka cerai ke kta ke beneng ke bala pli kan dan. Ke jingker hu jo try can do it. Kado ya wai, mesti melak khat ingi bangin pariai ka met ukris. Deka personality ka jang abat jang pi. Mesti melak khat ingi bangin pariai ka met jokris deki doctrine. Ki bamdei ki sound doctrine. Ban pariai ka met ukris. Mesti melak khat ingi ban pariai ka met ukris. Deki kerteng ministry kerteng balang compare katno. Ki sobang deki kerteng. Lakhat ingi bantei ka balang. Ka met rekam jokris sa ka jinge jelang kawai. Ban pendet ka jing khat jo try. Amshim lakhat ingi bania compete bania pen ibor bania tunjuk bor lakhat ingi ban ai ke complementation ke cooperation ka jia pendap bor lang ka jia trelang ka teamwork ban pendep ye ka jing khat joka ban ngi em ka kenta ka ba khado jong ke singi ka ba khado ngi dan stang kendiat bor umen sim ko jong balai Ukraine singi lang baro Ukraine singi pa nga ayo na bagani ka jing selai ke doonur ka bangaya bentano sikibrio ke semai kaleng ke jaga keri ke nong ba ka jing perslek jema ka don try haga kerteng Jesus Christ amen.